Registrar, Move out! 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 registrar. Nakajing bom hon ni kajing yalang juga academics council juga school ba nehu kablalong menta kasengi ka arpsau trik urisau arjar pusau haka pagi dekat jong ka council nadu ka kenhun kinong hikai kibadan haka shetri jong ka nehuta bar ki samla pule kibadan haka shetri jong ka nehusu kilami jendat no nakate kajing yalang klem na tre shu banishim menta habakren sikilat pathai khubor u professor lakhon kma president ka nehuta uloong ba kajingmi na kajing yalang kadai namar manakileng jongki kimkwa i register u colonel Omar Singh retired lembat saungut ki deputy register dakabakano manakileng jongki kelapan pau bakim pat long ki papiang bandon hakate ke school ba nehu namar ompat tip baha hiru ya ka an nikirul jongka university Habalayo ka koram ni iba UBC one slam combo si one sau 4 minute tam ya katarung ilayap ya kedokti hari ulang tahun ang nesakman kan slam hari ka ba kam bitar ba marsa sedang ka meeting ki members jungi kila dawa ba uni registrar umde ban shang dai kumu ex officio secretary nama utaban tho ki resolution jungi hapo namar ba nilai iba hakini ki benai la sen benai nilai iba umlong fit balong registrar kam tam utukla rigi kam hikai hang ne hapo department namar kumu registrar umdon hok bentuklar ka kam hikai jungi hapo department namar ngi latib hiki head department latib hiki din kumnun penyat hanre ule start utuklar nanong sedong ki kam ki ba mde ka kamram jungi hare utuklar upha sithi siki din upha sithi siki head kumba kideki subordinate lane ki officer ki barit jungu hanre ilahong ba kumu registrar umdon hok ban pha sithi ki no hikai namar ngimde ki nong tre barit jongu namar ngi nong hikai ki long kham halol banjo registrar harre niu iba halol bangila de kedo ya kajing duna jongu namar kum bangila de penpau hakini ki penai bala de pilai i tarai ba uniu breu umdon kata ka qualification lane ngam umdon qualification lese umlong fit bandan namar umdon experience haka higher education lane kum kini ki university jungi umdon nama wana ka school suthu kumno ka tarekam ka academic council suthu kumno ka tarekam ki wiki bodies ki balong statutory body hanre ngiu i ba ka jingle jongu kapan bitar ngi kum kino hikai ki kapan bitar ngi kum ki khot jong ka academic council ba ngi kram island u ba unchong hangtai namangi ong ngila do ka jing kermen la ngila lost confidence hai ba in shong hangtai in record ki ni ka jing shania ngim don show tengila ong ba ngim don ka jing shania te kumno ngin sha yo te bru ban chong hangtai tengila kerpa yo vc ba pha lek no yo bo no dei join registrar ban record ki minutes jongi hapo ka meeting harre hagata ka jing penslam vc hata ka jing let's say umkwa bon ong yo register ban len utur usang bai khop tengi ban seba ngi hap pen habangi pen ukwa ban jubab harre haba jubab ngi yu iba umdan ka akor ka buram umdan ka jing ba haba UVC uyeng haba ki professor ki yang haba keren usang man hang tu keren kumade mo uba hetam hang ne apa ken kausit ya kata kapan bitar bai ngi hadu ngi kam ai la chungi ong bai bahaban nai ngi rai hang tuang tu ba uniu breu ude ban pan map namar umlong fit ban shang ne suki ha ka suki jong registrar ngim de ban ai la ju ba un thoi ki minutes jongi hari dep katokan ne pori bor khagi no hikai kiwan hakata ka sisur bai ba uniu breu umlong ban shang ne lada phim yang yu bahaban cancel no ya kana meeting hari vc tre ban ya kata umban se bangi habang ngila ya khruit ngilai iba breu umdon akor umdon burom ngi suya mi be ngi ong bahaban nai penlong economic council te ngi mi no nangta hari ngasngo kemen moi ban yo sngo ba hadin kata gi student kila khang ka kamra jong ikila be i namar yongni breu mata ngila sutho kuma pitip kacing thung jong in ado kasngi ning kong ngila ong kadai ka bapakla namar yu wara kum controller of examination ula fail hang teh hapo exam la delay lut narang sita nama sutho kumno kan trekam ka university hari hajaka ban be unang ni udang ai susu ban perlong register hapo kan riu ne phra banai kapni ba kadan ka jing ya sutho jingmut hapning jong u ba do vc baki ya dan kata ka jingle sop bagi kwa bit ban warayu u hapo ka kadan registrar ni uthung sendon ni u kom registrar hai usong hakate ka suki tip ka kamram lojong namar kumangila ong umdon ka experience namar umdon PhD umdon ka experience matre hapo ki college umdon experience matre hapo ki university takada suthu kumno ki ordinance ki trekam kumnon penya ka academic council kumno bo deban keren ka eka kamram jongi
ngimban si bangia syai gi kana ngi smok kemen sikade ngi don lang pat kini husu ngi smok kemen ki bala kila khang ka kamra jungi ngatrai nang ne sakmat ngim ailat di uba un one man office namar yo bisi rung ila dawa kumjo gini ki DR samut ru ngatrai gi student gila batai kijo kini ki DR samut badang sudap thongru kilong kumjo namar kim tip pin yu ile ka jing thok ka tin thareng bagi thok ka sithi yangi pin surkhe ikum gitu ba pas tangga primary school miti kana namar ba pakla dan sura harai kum kita gi bre overra hikini rung yong bhaba pin lenyo namar kidang don hon probation ngim aila di kita rawi ngathai ngakemen nga sngo ba kila khang ye ko ye kamra jong we u deputy registrar ro don kam bangin ong yikini ru phiru philenyo namar ba ya phila ora hangne ikum bal se ubisi la ngamtip ke jingyo mentoy namar u klempe ya ka qualification jongki u klempe ya ka kerdan jongki u wele ne gitu tau gupta nado kasngi interview usa haying jong wei u professor hado banda dep ka interview da dep ka executive committee meeting ula yeng lupa hangne ba un sign ka kot ban join pila ban mudur utreh ka office ayu menshwa ba ubri ula yeng lupa hangne ban join mentah hi company ba ubri ula se utreh private sino ka kam ka jam ko mombiang experience mombiang hanrei la sha thong hangne le se ula thong da ka pisa ngimtep namar ngi suba manta ngi suba jur ba ya ka tangan numbure ngi suba jur ba hakin thong kam no hikai ki bala adep hakini jing kam jogi yong jongunu DR jogi ni sound ki DR what you register let's say la thong da kapisa nama dangi pe jaga quality dangi pe jaga qualification kim long fit uni register ngak so kemen bagi kena gila khang namar la de ka por bangin ong bak pim long fit pen song hate suki namar ka pila pen jak burom ya ka suki jong register ngatrai la de ka por bakin ya lum nang ne kini song ki tum ki tam jong ki bakin ya lenyo nang ne ngatrai de ka ne ka jing hakan halor ka ne ka jing dawa bangingi yeng scam bat ka ni husu ka ni huta ka yeng scam naman ando pasedang ila ong kini ki breu ba fiwan ra yoni bising ila de bang ki breu ngimtep ka kata ka selection committee member ki budget kumyi kini ki breu namar chairman uday hu vice chancellor ngatep wele ban sat khoj keleng saudong harai utep la ban sat khoj namar mau de chairman ladau semua hak kata peni yang ki panel of expert hak kata ka selection committee budget yo new controller neki no hikai ki baladon na college ba na university ba apply ki baladon experience baladon controller tam si term ru ladon hang to harai klam jet yo ne ni ko aktif ke kita ki panelist sang to badan kumjo ki jo ki panelist le se ki JDU kumu register pen iba ka don ka jingle sop ka jingle buj jong ni vice chancellor kumu chairman jong ka selection committee ka jinjar yangi namar ni perkhat ya ka university jong imde ngim fikir sisa ki ki bre bawan hane harai ni khoslai number 1 kum kini ki bre ba punjab bro me ka university jongi kane de ka strational crime muluk jongi ni ki strational crime muluk ngim ailat number kini kiwan hangni penjat ya ke university pilayu i ranking jungi kala mi sabar jong ka cispa ngimte bladangi ai lad uni register ba kini kene ka sinyom ta kasi jujusa kalong ba ngi na kalian jong student union karangkat ki ni huta betum juga ki SU unit ngi kwa bangin follow bekum as per rules regulations ende halor juga ta kadang hi bangi up ya kana academic council ka bashis pa khatlai ngi kwa ban puni usngi issues ya ki concerns jong ki students hak academic council kum ba judeka appropriate forum tama ka jings music kalong ba ka academic council ka bal schedule ban pelong hamenta ka singi nyu ba ka administration hi ha ka jing yalam jong u VC ba ka jing yalam jong u registrar kam su nyo kam burom ya ki khna ba kum ju ya ki nuhi kai ba di halo jong kata ka bentah ngi iba ka academic council ka ba di melong menta ka singi ka ba ngi niat her ngi niat ki bon ki mat ki bon kam ya ki university jong ban pen q ya ka ranking hamtam ka ba di ka functioning jong ka university ka administration ya ka taur menta la put on hold ila suspend di tang ka daw ka ba jing singo ha jong VC jong registrar ka jing yalam jong ki long but very incompetent ro mansuong khamta mi registrar uni registrar ubangi dan menta udi ujuhi registrar ubade COE in charge hagapor jong to ka CUE t stamped ka balong haga nihu ada pipi kan mau menchim snem ya organize ka CUET exam hagaba uni registrar udi ujuhi ubade control of examination in charge hakitu gipor kata ro kadika we na ka proof ta ka pin iba uni registrar ulong incompetent ban handle ki academic matters ubri ko batri haga line chipai ho nya sing ula bandan ki ulala bandan ki experience mo haga body working experience mangidi ban page rokai don working experience hakano ka banta hato ila asi ubri ubatri ka kampulet unwan directly unshim kat ka position jong registrar ka badi totally academics hakaba umla umti buat ki egi ki an ki edi ki rules ki ordinance ro alpin page ka nihu hi baro shikato ki por ki belalai ka acts ka kini ki regulations ki ordinances ki penlai be ka website badi halo jong kata ka banta lagi don kano problem ki kena ki suk kila ban page ki an tapi men hakane pan
kapor bengi wan men kan registrar ngi ong ban pan kita ki ordinance ki ke wong ba men kan ai verification verify kasithi ngi lapat ado benai August ado benai August ngi lapat kasithi ba response ke bengi nak lang jung udi wong mitang ba ngidang verify kadau ka besisha hukum nga bangi student union ngi sinyo kadai ba mau dala de confident halor jung kita ki ordinance ki rules badi halor jung kita ka benta usukwa ban kan thame ngi ban ong makadon ka verification baro shiketo nadu sinem arja ar bar ki sinem ki baralai ki ordinance ki rules ki regulations baro ki nambe ha website badi tang halor ka jingelam ka jung une vice chancellor bar ha ka jingdon ka jung une registrar ngi wat ki anro ki long ki bam transparent ha jingelang kum jung ki incompetent nilong mo kini ginong kini kema joko university ki belum incompetent badi hal jong ta ka bentang ka university jing kat ni kisni ki pot kadang ngihar ke dan sesyo but ni ngim bangsia mendaga singi hab wan hane ha office jong vc ngin hab ban khang tala ka jong registrar kadi ka daw ba appropriate forum kum ka academic council ada ngim yok ban pensingi ka so jing kena dan ngim yok pensingi ka so jong kini hingkai ha e pat ken ngin nyalai kadi hal jong ta ka bentang ngi singo ba kala sulong be anyi kala sulong be basulet don bohi ka university badi hal jong ta ngi dawa bayo registrar tada kum kumur udehi ban step down badi ban thung ki obri bo competent ubadon ek academic experience ubadi nak academic background om tang man shupai tang ba udon experience akono kana working henry udi ban de ubri ubadon experience ka bedi ber academics nang ba university jongi hi kanla ban q ban kanla ban poisa ka thong ka act of parliament ke balap national ke university ban pen grow ke north east region kamtam ya ka state ke ber ka state ke jela ka jongi hi